Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka sarkar jela haduk menta kadang IT bat kadang Yaishani abek ban IT syaga Meghalaya State Pollution Control Board na kabenta ban pelong ia ka jingtokit halor ka jingkelarong jong ka wa lukha ka badon na East Giant Hills District. Katto kat ni gibenta jong ka klau ka badon ha ka snong lengkien ka badang hab po ka hima mauplang kala kemding ha ka santarik ukla lengkot arajar arpaway. Ka Green Tech Foundation ke jongi commission ke objektif bat balai bengi sedang bengi wan ra ya kani ka foundation hi ka kajing temu ka baningkong kolong bangin kum kisamla bangin mi syakmat ban yada ban penek pensa ya kami meriang ban hikailem ya ki para nong snong ki para samla bat keimlang kasalang ya kata kajing koridor jong kami meriang ki klau ki petap kisim ki do bat kum tatarter. Kajing pentu jaklia jong ki pau hajar teli ki longieng ka sor Shillong ha shilenter jong ka wa umkhra bat wa shirpi ki balong ki arteli ki wa ki batui lingba ka do no jong ka sor Shillong kala pen ijili hadu kata-kata ya ka jinglong jingman jong ki arteli ki wa kad hadu baka National Green Tribunal kala dan kuna hadu shiklur tengka ya ka sarkar Meghalaya. KNGT dangu arhajar khat khandai dengan bakla kadang impose ka fine kumbasan pulak ya ka sherpi san pulak ya ka wa umkhra bat ko ongru tu ba lada ka state government ka kloi ban sim ya ka ro ka senjam ban sedang ban penkoit no ya ka wa umkhra ya ka tai ka shikro ru on pan phaino ya kani lai thu dau chairman jong ka Green Tech Foundation uba H Bansiudor Nonglang ha ka jing yakran bat ka Batisi TV ha ka arphunyautric ulber arhajar arphway ubalapan pawru ya ka jing sngau khia halor ka jing sha penjabo jongki saudong saukun ka mai maryang ha ka ba ki pajba ki bread kat shabala bashem ya ki jabo jaban bad ha ka jo ka por ulakan tho ru ya ka jing pen sniudur jong ukhun ben riu ya ki klau ki betam da ka bathang dusman da ka ding bat ka jing pen yam ya ki marat ki mereng ki sim ki do bat ki do ki do wa pi ha ka be dai bat kani kajing thang khlau lei ngi ba hila shu ya panlong kam kai phi kini ki bro imat ba phi menin ngirang sakhi hagilai tali ki jakar ngam makla kawe hapo malki kawe hapo lang gerding kawe ste ki than molai motwar ngam makla badang min sisngi ngi ikat tu kajing ing ka khlau ste ki than sora te dang hakini kita yo blada kidon ki bapha nga ki videos ki dor na tai na than Southwest Kashil district na tai na West Kashil district na tai ki than Jentia kita ki than Riboy district but ka report ka ba ngi yo namar ngi da kali phi ngi da kali la kadai nama ha ka jila ka jungi kidang don gini ki ba jule kani ka tribal practice ka ngi yong ba thungjing thung kita ki joming cultivation henrai ngi da kali benia ngi da thoket benia kam judon kum kata kadai bai ka jing thang dusman lanel da kam dai ka jing thang dusman ro kadai ka jing le thurmur jung ki breu menta le se hoi ngim kno e baro henrai mo da ka ba yashong yadi yabam shaklau shbatap yasluding ya penmeding hang tu nda plami na tu ya kajaka phim penlip ya tu kading kai ka banja piadi skret piadi kunta piabret tu marah kini ki jaka plang ki jaka badang don gini ki lungse ki kading kan kemding te tingi haban husiar ke ngi haban long ki ba pikir ba namar kine kidai ki banai ki ba kading ka kem kloi ba
ngaku aban keren kendiat hakabede bat ka Forest Department. Ka Forest Department kadon yakni ka State Crisis Management Group. Kadon yakni ka Crisis Management Cell. Bat kidon kumba ladang bakla hadu kita kilais pa tame kita ki Village Forest Control Committee. Haki Khatsau Talik Division. Ngimyu i bagine ki kran ngimyu i bagine ki le yakine lapan kubor thik tang na bantaban pait ya kane jing thangklau ban yada ya kane te sei gine ki ja ki pajba ki ong ingi ba balai na kaliang jong pika foundation phimle katne ki jing ing ki khlau kalang district balai na kaliang ka government kamlai balai na kaliang ka district administration kamlai ngin na kaliang jong ngan ong ya phi ngila thai ban zerok ban tho shithi ngila thai ban lai je kando kaju te ngin lai umna te ngi kerpat ken ba kane kamde isu ke isu lane ka kam kabarit le sing laman ong namar kane kat sakta ba kani ka kenhon ka ba donru ka jing sngau khia halor ka jingti pathar yaki marpo khndo klem da bur kat kum ki kendon jong ka an ka bala pensniu dur ya ka mei maryang bat yaki jabo ki bami nakini ki marpo khndo anda kila tu chikiwa kila pen kelarong bat pelong bi ya ka kaba ki brio ki pendan kam ban sum man sat bat bantong ya ka bam di kaba bo jing mapan ya ka jing em jong ki brio ki ba pendan kam ya ka ni ka na kini ki wa kawai na ki mat kaba ka Green Tech Foundation kala keren sngau khia ba kadai ka jinglong jingman jong ka lawai kapung nyam kabalong ru kawai ni kislam penmi boarding bakong santam hapo kani ka jilla Meghalaya katkum ka jingyo ijinga jong ka Green Tech Foundation kapung nyam kan sa du no ban penmi ya ka boarding lada ki ba nong shong shnong jong ka sor shilong kim sange ano mardor ya ka jingpento jakhlia shaka wa khra bat ka wa shirpi ki balong ki arteli ki wa ki batut shaka pung nyam ka bangoy de ki paulak ton ki jaklia jaklan mentala jan san pausnem kinthi nadu ba ka Meghalaya kalayo ya ka jilla bakpura 0.5 million cubic meters per khat ma phi kata ka jabo man la usnam ka poi hawa myam syai kan shan gane ka wa myam lada ka la syai le sing kan feel no ka project penmi lai thang tai ngila syong khamat pro ka bai jela nomor kata ka dei ka project ka bahaya tam penmi boarding hapo state te balai nga ngong ikane nomor kala don ru ka jingong ka ba kini ki jabo kibrat kita kimdai ki berujongi te kamdon kami ngi ban pan khoi ringan ong yepi ba lada du light lada live light la shai lesngi tanghang ta kala kata e baro te ka responsibility ka jingkit khli bat kumbang ong bal da don kam ban le e ru kadai ka jingkit khli lang jong baro nginom ab yano kejela ka jong ngil dang ya kerentang ya kane ka jeng kerdu umru ngilai ilupa ngiyo i uslap kumba nru banai ka sisnam omdon ki bai kejela ki bayo i uslap kumba yo ka kejela jong ngi po ka rin dia ngiyo ya kata ku slap kumba nru po lai hadu nru po sau billion cubic meters bat kata ka jengjur uslap kala poi de kita ki ar hajar ha kejela mekla ka jong ngi te ka jingkeli kalong ba balengi dang ya kerdu balai ngidang ya jenjar hadu kane shane shelong lei nga iba kibreu kajing kerdu kajing ya terkhong kala along shabapalat but tang kata rei wat kini ki than nong kendong ru phinu i menta kini ki telong kila terkhong lot namar balai kini ki ding kini ki sej kini ki merat kimdon shu te kamar yang kata ke ecosystem kala sedang ban feel but kini ki baro kumba PUE kumba pisaki hi kila sedang ban keta yangi ukun menreu bai
sau phu pras phu khandai menta kila don ki threaten fona hapo state kita ki merat ki belajan dujai te kini kisim ki do ki PE menta kila duna te kanehi kan sakta khadu kadai yang khun bereu te kapor kadai bangi haban kendet bereu ni haban snguthu ya kanai ke bro haswa ba kapor haswa ba kini ke kan sakta ningkong ya ki klau ki tap ya ki merat mereng bat khadu yang khun bereu yang khun kisu ki miau ki jongi kan te katu kadai gawe ka project ka bangi ngi persang ban resto ya kini ki sim moina ki bangi ngi khot hak tin jongi rang bakla ki maina kita mo ki dei artat ki bat state jongka megilia kan tengi persang ban resto ya gitu syate syathain Southwest Kazil district kidon ki mamba sungi balai syate te da ka bangi pensiona da ki skum nama ba PE menta kini ki klau ki tap kila sedang ban rengat ban selen te ki sim ki do ru kim ju shu kan ban syong namar kim don shu kan ki yang ki sam pi kim don shu ki yang ki sam ban syong ban sa te kila persang ban pet no shi ki jaka kan te ngi persang kan ban restore biang ya kita ki sim ha te jaka wat la kani kan hun kala pensngau sha ki tendong skor jong ka sarkar jalla but Shaka Khasi Hills Autonomous District Council lingba ki jingtho ki balakran ngau khia hadu kata henrei hadu mentaka kenti kan ne ka jing ut jingnam jong ka Green Tech Foundation kalong kumba shulai pensngau shakishkor ki bakelun pi hakabia dai bat kawa khra ngila serve kopi sha kumba khat riu khat nyongot ki nong mikmat bat kenthopia kini ki department concern but ngila address ru sya usiam dang kini kitiyo bladap ngila ekendo ya ka HDC ru nama ba ka HDC ru kadon mentah kawai ka action plan kabadai jong ka ban rejuvenate sia kawa khra ya kawa serpi namar pi katkum kane ka report na ka CPCB dai jong ka Central Pollution Control Board haus nam arjar khatsan kabunai fab kipenmi ba hadin ka jing tes ya saupo teli kita kiwa hapo kajela kilab bagi don spau teli kita kiwa kibadon kam ban penkoit lane kita kibadon kam ban set up ya kita ki STP kita ki sewage treatment plant kibadon kam ban lei ken ban don kata ka action plan ka babiang ban rejuvenate ban penkoit biang ini te kibakham jabo hi kumbangitip ya kata ngisaki kadai kawa khra bat kawa serpi hau arjar khatlai ka HRC kala penlut omduna ya kasan pulak larang makla ban kandon kata ka special cleaning drive hapo wa khra to kila ya kata warjar khandriu kumba 1.25 crore kila invest sangtai te nangta hau arjar khat hindai dengan bakla haswa ka fet ka kane ka fast food mo jong hapo polo te kila penlut na po ka district administration jong es Khasi kila bai tingkan nang tai kumba khan riulak ai te hadin nang tu kapor iba doling i berangbat i jong ka urban minister ila propose biang kumba arpho nyo lak ai te ngintip ya kata UNM te ka ai ka jingmut ka bangi ngi kwa ban ong ne ken kalong ba pila penlut pila invest pila shup ngim ong ban ba kila pensep ai kan ka pisai kini ki bro henrelong kawa khra kadon kam ya kalong term solution kalau don kam no ya kano ka kenja methods ka ba la ban pene jiunom teh ya katai badla da piong ba kini ki pajba ki ba syong ha stretch chung kawa khra kim ya trelang kalau dai kapor ka ba pihaban le tengah na galang goman kalau dai ban kapor ba haban le tengah na galang district administration ban lum ye kini ki stakeholders waro ki ba syong basa chung kini ki jaka ban haban penlong rukum ki volunteers ya ki haban pendon kami ya ki hakatu gajaka namarkan ni kan keta ningkong iya katai ka hydro project hapo umyam Nagaleng jongi ka foundation ru ngi kwa ban request ya ki district administration brok harwai teli ba kin
penterikam no ia kini ki special task force kan jong ke district nama Kaladon lupa nadu kene ka order na ka NGT House nama Jharkhand Rio but kini ki special task force committee kidon kamba hapo ka district but lada day ban lam khmat daw KDC ro ngi request ba pin involve ia kini hadu ki block subregional level but hadu ki community level kan ba kini ki stakeholders ro kini ki concerned individual ki basngo khya ya kini ki mat issue member yang kinyo ban ya don bantalang tengi request ba kani ka special task force committee ba kindon no haman lagi district khnang ba nginla ban te lakam ya kani ka jing penjabo kajing ya berat pathar kajing ya thang khlau kajing ya penyap ya kido ki merat bat tatar kan habaya keren bat kini kiwai ngidon ya kane ka plastic waste management rule 2016 ngidon ya kane ka e-waste rule 2016 ngidon ro ya kane ka construction and demolition waste 2016 te habang ya keren ya kini ki guidelines ki rule ki acts hapo ka jela ka jungi ngiladon lut kasyong stang haki departments ken kiban pencline ban implement on the ground kadon gani ka revised action plan for restoration of Sherpi River kanelai kabang ngelingo kalong ba hangne kadon ka time target kabadai ban install ya kita ki STP haki lightly kini ki outfalls but ia ka fund la bay tingka lingba ka amrut scheme kumba sau phuwei crore ai but kata time target kadai life ho tarik umaj arjar arphuwei wajan kot senan hai kata ka kam ka sedang ngimpar yui lani kila tre kata ka kam ya kata ngim tip henry kiba dai ban le ya kane ka kam kidon hangne ka urban affairs department ka Shillong municipal board but ka KCDC tede kane kanong rem ngilai kendu KCDC tang ini kisngi beladap but ngila pharu ka jing tho sha ngilai kendu ro CEO jongka SMB but ngila serve kopi sebaro syadu ka CPCB ro ngila pha kopi but syaka MSPCB ro ngila pha kopi namar kane ka direction jong ka NGT habang ia keren hi ya ki isu penek pensa ya kami mariang kadai ka kamram ka jongi iwei kum kinong song kalau don de ka artikel san phuwei jong constitution ka baong ba ka kamram ban keren persya ban yada ban penek pensa ya ki jing don jing em jong kami mariang kala dai lupa ka kamram ka duty jong uwei unong song kan te kabangi kwa ban kham kerpat menta kalong iya ki para samla kan PE ki wei ki jela ki wei ki ri ki benta jong partai ki khna ki baret kimi kini climate activist kimi kini environmentalist kimi kini ki ban keren persya iya ki breu ki ba penjot ki balute jubor ya kaspa jong kami meriang tengi rungi kwa ngi angnut ken hapo ke jela ka jongi bangin mi syakmat ngimdai ban ting ngimdai ban salia ngimdai ban rit namar ba kumbang ong ya phi ba kajing kta kajing kini kijing thangklau kini kijing penyap merat kini kijing penjot ya kami meriang kandai ke ban sakta bha ya kala ya ka jala ka jongi ngisu tho tang gini kisngi kata kajing shit kata climate change kala kata kajing shit kala nang keu ngila jam lupa sya ka 1.2 degrees menta satang lano ngin sa poino sya kaneka 1.5 degrees kan kata kajing shit kajing kloi jong partai barok away wat kene ka Paris agreement ke badon daki sispa khnai pusan teli giri bila persyang ban yele persya ban penduna ban kan nompoi kata ka 1.2 degrees namar balda ka poi kata ka limit kemud ba kini ki lumtha kin saum bat ka jingyap jong ki breu kan long daki million bat ka jingkut ka partai kan long ta tena kaliang ka Green Tech Foundation nginang persyang nginang yai trei kan bala bat nginom syong thai hiro bat nginang yai mi syakmat ban keren persya la kalong ya kino ki bepersyang ban penjot
ban lute jubor ya kaspa mariang khnang ba ngila ban penek pensa ya kini kijing don jing am ha kene ka jela ka jongi